India mingi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasni. Ka Taliban sa season 4 kala penon-kam da kabor ban Pynpra ya ka Jingiakhih jungki Kynthei ki ba penlong Jingiakhih ban Kershan halor ka hok jungki Kynthei hakanong ba Kabul ong kilat pathai kubor henne kasngi. Ki katto ka nengut ki riu Kynthei kilami syaki surok hakabul ban penpau persya halor ka jingkhang kerdap ya ki Skul naka benta ki Kynthei batru ban kentho ya kiri ka perthei halor ka jingbom siam ki sinjam halor ka ne ka phang. Ka kenhun juki Kynthei ki layalum lang hakmat ka kerdop jong ka United Nations Assistance Mission ha Afghanistan bat kenoru ya kiri ka perthei halor ka jingbom phaikmat ha ka bayade bat ka jingsha ban ben jong ki Kynthei nong Afghanistan ha ka Taliban. Ngikentu ya ka UN bahkan penbor ka Taliban bat bahkan itu ya ki hok jungki Kynthei ong kanong yalam ki seng Kynthei lengba kalat pathai kubor kane ka Jingiakhih kalawan long ru hadien badaki milyon ki samla lut Kynthei habaro ki benta jong ka Afghanistan kila ap khmi lenti na ka benta ban yo ya kalat ban wan phai shala ki jong ki Skul kata hadien bala peteng ban khang kherdap ya ki khna Kynthei ki bapule haki high school kabala penmiru ika jing seir halor kalawe jong ki Kynthei hakaliang kapule puthi. Ki kenhun seng Kynthei habaro kari Afghanistan kila penlong iki babun teli ki Jingiakhih persya bandawa na ke Taliban bahkan pentikna halor ki hok ba kongsan ki jongki ban mi khmat ha ki tenat sorkar bapher kham ha shwa ka nong mi khmat ba kerpang jung Secretary General ka UN halor ka Afghanistan ka Deborah Lyons kalaya kendu yaki seng Kynthei na ki province bapher ka Afghanistan bat sngap yaki jing penpau ki jongki halor ki jing ki baki Kynthei ki ya kendu hapo kane kari.